Ki Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Menteri Sorkar uba ALHEC ulapan pau ke jing sngau benyau bat ke jing sngau rem yala diru namar ba ke Sorkar ke ken po pelat ya ki brio lojong hnrei ke ken kor memban ya ki brio ki banabar. Ula keren ya kani ha ke jing keren bat kilat pathai kubor hadin bala wai ke jing yalang jongga Meghalaya Engineering Service Association. Kani ke jing keren uba hek ke dei halor ke jing ya keren kumno ban weng ya ke jing dheng kali hang ni hang nong ba Shillong baru la ong ba ke Sorkar kala dei ban ailat ya ki engineer ki bana ke jela la jong bakin shna ya ki plan bat ban le ya ke badon kam hnrei ke Sorkar kam ken brio ya ki ka shania pan ban ha ki brio ki banabar ki bum tip AA shpang kani ke jela. Hadin mengenai show mengenai pek ya ke presentation ba ai da I ba Tony I retired chief engineer jongga PLB iga ka resources kamla hi jongga local bani ki brio bana sabar ban ai ne konsep idon kan nomor ba ki bana po snong jong na ri jong ki suto ya ga in and out ya jing e ka ba ka surok ki kendo jing e jong pai ba kendo jing e gi kam ga ba gi tre gi jing kendo tedar ka tau ngimde ban ignore ya kane ka local expertise ya gini ban koi ya gini kubur how honorable chief minister jungi how honorable deputy chief minister jungi berongot ba tumsong ba pek ludi ba sio bahalang ba pe jagar bana pres makiru ke long related na kebanda gini development jong ka state jong Meghalaya ka jungi kamtam cholong ba ka bakam kongsan ba pi jingli jong bi pangakar padu ya ka mesa ka Meghalaya Engineering Service Association ru pamatasi hadin bagi syong ka meeting ke jongki kidi ban pass ke resolution bangi gide ban warra ya kini ki local expertise ki local talent mak kamtip kambedia maki kamtip maha maki nak bata ban warra ya kani ka jing ya kani ka development nak bata ban kumno ban penduna ya kani ka traffic congestion hak state Meghalaya problem ngejungi bahadu menta mengabli miladiru kum ke Sorkar mengaruh di government ni bangi pat itu ya kita local talent macam itu tangi beri kita local talent dari kita ki experience buat nabar iba kibam detip ha ya ka kaya ka kya ka sion jong jenglong jeman jong state Meghalaya.